Kajing itu kubor ke bakirki kalawan na West Asia ha kapa kajinglong jingman kalakilla shirkei biang hakatan jong ke Strait of Hormuz. Kat gumki kubor na kilat patai kubor jong ke Iran layatu balayo sngow ya Jinbthei ki Thymmai ha ki binta paper jong ke than pedeng batshati jong ke Iran. Ki kubor ki kdo ba ladon ki Jinbthei ha ke Kishma Island ka badon ha ka binta shati jong kari Iran. Na lor kata ki nongshong shnong bat ki telong kubor ha kathan ki layatu ru ba layo sngow ya ki Jinbthei ha ka Sir City bat kumjo ru ki Jinbthei ki peyai beteng layo sngow ha ka shnong Bandar Abbas. Hadu menta patla ban penshai tikna ayu kadau jong kini ki Jinbthei. Kilat pathai kubor ki ong ba shai ya kini ki dei ki jinghiar thma ki Thymmai ni ki Jinbthei nak hui pat ki dau. Don bun ru ki jingkeno begini kila bandai ki jinghiar thma ba arsin jong kishipai jong ke Amerika hapo jong kani kathan. Katkum ki jingatu khana bala penmi haswa ladon ki jinghiar thma ki benta baper jong ke jella Hormuz gan jong ke Iran kentup ya ke Kishma Island batsar. Kijing itu khana ban ningkong ki kdo ba ki sipai jong ke Amerika ki latmu ban penjulor ya ki caka pahara air defense bat ki raider jong ke Iran ki padon hajan ke Strait of Hormuz. Hakawai pat kaliang galat pathai kubor jong ke Iran ke IRIB kalakam ba kini kijing herthma ha ke benta shathi jong keri ki lakta ya arteli ki caka bu Hakajing persang ban pensyai yakni kejinglong jingman u presiden jong ke Amerika u Donald Trump ulaong ba kini kejing hertma kilong kejing coba halor kejing yathu ba ke Iran kala penhap ya ke helikopter Apache jong kisipai Amerika ha ke benta jong ke Strait of Hormuz ulaong ru ba arngut ki pilot jong ke tai ke helikopter kilalat im bat shem lam sau kumta kejinglong jingman ha ke than West Asia kadangsa a kejing ki win bat klem pat shai ai kibor penyat kubor kidang bot dien phai jingjia ki banang yat stet ma kat ba ka parthai kadang ap khmi lenti ya ka jing penchai ka babania shushu